Kaei kaba u Lamine Yamal u la pynpaw hashwa ba yn sa ïalehkai ïa ka France shibit mynmiet, da ha ngi ka la dei mynstep namar ba ka la dei 12 baje shiteng AM. Te kin sa ïalehkai ka Spain pyrshah ïa ka France shibit ha ka por 12 baje shiteng mynstep. Te kumba la kren da u Lamine Yamal ba ngim dei ban tieng ïa ka France namar ba dang ha kine ki snem kiba la dep la kumba arsien la pynlip noh da ka Spain ïa ka France. Ta ka daw u Lamine Yamal u ong ngim dei ban tieng ïa ka France, hynrei ka France ka dei ban tieng ïa ngi namar ba arsien ha ka semi final ngi la pynlip ïa ka France. Kum ban shu phai ba haduh 38 sien ka Spain ka la ïakhun bad ka France. Hynrei kumba 18 sien la jop noh ka Spain bad kumba 13 sien la jop ka France. Hynrei u Lamine Yamal ha kine ki 38 sien, dang kumba arsien u la ïoh ban ïalehkai. Kata ka dei ha u snem 2024 bad u snem 2025. Ha u snem 2024 ha ka European Champion, u la ïoh ban ïalehkai pyrshah ïa ka France. La jop noh ka Spain ïa ka France da 2 gol la 1 gol. Nangta ha u snem 2025, ha ka Nation League, ha ka semi final la jop noh da ka Spain da 4 gol la 5 gol ïa ka France. Te u Lamine Yamal u dang ïoh ban ïashim bynta ban ïakhun pyrshah ïa ka France dang kumba arsien bad lai sien ha kaba mynta ha kane ka semi final FIFA World Cup jong u snem 2026. Hynrei kaba la dep dang kumba arsien u la ïoh lehkai pyrshah u Lamine Yamal ïa ka France. Te tang kane, khublei shibun, ngin sa peit pat mano ban rah ïa ka nam jop shibit.